ka jingyap u anjal chakma u samla pule MBA na Tripura ki pulit chungka daradun kilong ba amsyam lajia ne omdon kono ka jingkono ka jingsngu yeper jajbenriu ha ka jingyap chung anjal Henry ki pulit chungka daradun kilong bayakne ka jingjia lajia haden balami ki jingikren ki bumsngu tanat ba haden pat u anjal chakma ula persya ya ki katu kane ki samla ki bayakren halor kane kapang hakathan silugui ka Deradun u senior superintendent of police SSB ka Deradun u jesing ulong habalapet hagiran san social media ki babon kilong bat keno bayakne ka jingjia lajia namar ka jingsngu yeper jajbenriu Henry ula pengkesan barulong bamdon kono ka tikit banong bat keno balajia kumbalami haran san social media ban penskem bat keno ka jingsngu yeper jajbenriu kat kumbalaong ki pulit u para u anjal u butip keteng ku Michael Chakma ulodon hakawai kaliang hakane ka jingikren kat bakin reungut ki samla jong ka Deradun ki bedon hakawai kaliang hakane ka jingsngu nakata ki lopoi shopot ka jingbom sngu tho jumot hado tatba u anjal Chakma lembar upara jongu u Michael Chakma ul mensau kadba u anjal pan ula sitom jor bat ula sitom naki benta u berlom bat u rendang kumta wanjal ula cak sumar kumbak hat nyausi sniubok bat ula klat ki pulit kila pentip bat kilaong na pedeng kini kinrengut sarngut ki bala syakem bat arngut na kini ki bala dang apo kat prasnem kadba laingut pat kila syaksen baru waipat ubatip keteng kumu yagi raj awashti arpu arsnem kerta ula perkerat syari Nepal Henry ka jisausi kalami baka jingong ki pulit ka Deradun bat ki bahaya ngasem u anjal Chakma u balaklat kamdai namar kayeper na ka jing yatho ki pulit bat ki bahaya ngasem u anjal Chakma u balaklat halor kane jingjia besngusi